ka Jingpule na ka shithi banakang uyo anis bakhuj ka le nong ka baar ka dekhot ka bakhat ar hadu bakhat nyo nga tho api ko khun chunga namare ki pop jangpi lalama bak kerteng chung u nga tho api ko long ka pa namar mapi phi thu yauta ubaladan nadu pasdang nga tho api ko samla samhoi namar ba phila job thiaw yo bomman nga tho api ko khana rit namar ba phi thu yo kpa nga tho api ko long kpa namar ba phi thu yo ta baladan nadu pasdang nga tho api ko samla samhoi namar ba philong ki ba khlan bat ka ktin ublei kaya sa happy bat phila job thiaw yo bomman hey wat ye ka parthai ne ki badon ha ka parthai la daw no ye ka parthai ka jinge pa kam dan hauta naba kata baro ka badon ha ka parthai ka jing kwa brai ka do bat ka jing kwa brai ki khmat bat ka jing sarong ka jing em kam long na pa henry na ka parthai bat ka parthai kan cha no lem bat ka jing kwa brai jong karu henry uta bale e kamon jong ublei un em junom các tiền trong trai các sam các bác khăn đai phụ hình riêu trô kì bên anh kinh sát kmen bắt các bạc thầy kan kmen trô ai heo trai phi kì kan hôn kì chạy bên riêu trô ai heo trai yak kaburam bat kabor trô ai heo trai yak kaburam ka kerteng trong u trô kì bên anh kinh sát kmen bắt các bạc thầy kan kmen to wan ra ka jing tarwa bat torung shiki phalau chung u to mani yu trai ka jing i pheng ba khu chung u to khnyu hakmat chung u ko parthai baro to gib ning kin chat kamen ba ka parthai kan kamen to ong ha ki chai ben riu trai ulong us im ya ka parthai ulapan scam ha ka nong rem chung ka un sabishari ki pai ben riu da ka hop to ki beneng kin chat kemen bat ka porthei kan kemen ka Jingpule na gospel ba khoj kat gom Lukas kala nong ka baar ka khot ka balai pen riu hadu ba saw pho ladon ka wei ka nong i thul pa ka ana ka khun upanuwal nakajat asher kabala temen bha kala im henyos nam bat lau tunga hadien bakale poi kha poi man nang cha kala sa re kun thai hadu bakala dab prapu saus nam karta kam jumi na ka temple bat sngi bat miet kala mane yo blei da ka jing sha chen et bat ka jing duai te ba kala wan lap ha ka chahi ka khlep man kala ingo yau blei bat kala kren shaphang ukhun long hakitu baro kiba khmi lenti ya ka jing suspa ya ka Jerusalem enda kila pendep ya ki baro kat kum ka ahan utrai kila lik phai she Galilea she ka snong jongki ka Nazaren ukhun long ulanang san bat nang khlan uladap da ka jing start bat ka jing ai blei kala shong sa ha u ka gospel jong utrai